Lidikin College Shillong is pleased to inform you that it's now offering admission to male and female students. Yes, you heard it right. Only at the Department of Tourism and Travel Management. For a promising career, join 4 years professional program that is Bachelor of Tourism and Travel Management at Lidikin College Shillong. For more information, call to the given number on the screen or visit the website www.lidikincollege.edu.in. Kajiwan kejungi kum kino kerjam jangka BBP kum kijat beriu jangka jela Meghalaya. Yuan akan kesini minta berpersyak ke sorkar halor kan ke reservation polisi bagi dawa bang karadi berpen bed nak ikai sendal. Tegi hang kan kini pajba jangka musning konstituensi yuan lagi parti ki baper hoj imla bang ba hang ni kidon tak ki kongres hang ni kidon tang ki parti BBP hendrai sibun ba kidon hang lala ka jong ka parti bat ngis ngokia lor kene bat yuan hang ka por ta kalong ba omde ba nam ta ka parti ngakran hang ka por ta khamta mi ki brio ki ba persang ban pesung thu bakala oh ki brio jong ka parti menta ki sedang ban mi gumne kalong ba ban grup ka bor jong ka MTC simsnam te kamde tang kata hon ngi wala da kamde ko taro andre ngi ka jingdawa ju ki breu ki jingdawa ju ki pajba yo pra ki konstituensi ki baper haba wat ki do ki breu ki bom semua yo ban jid yo kertong jo pra hakde ka konstituensi ki baper jo ka election ka MLA te hakde ka por ka mat ka bangga ka ban keren kolong itu khamtam itu kibru ke persang ban pesung thu baklai ne kaseng ba kani kaseng hoj nomor ba kamla ban keren pu assembly ka keren siapa kisurok siapa kilenti ki sengken te kubal ong dai wi naki dekhot jongka seng ong ba gidola barok nangi gidola la ka jongka jisekri ha jai bereu kum balong ki sipai mo ki sipai rum ke gidola la ka jongka jisekri ki sipai su gidola la kejong jiskri bagi sipai navy sipai doriau kita nala kejong jiskri bat kaptam jadi ban sentuh kene gawai baku bohong iba ardan VPP is the only home ka VPP kadi tang kata ka jingkerman ka bakado ya ka jing bereu ngatang ong kabde tang kata ka ying henry kadi ro kata ka jingkerman ka bakado ya ka jing bereu ngila ban ong bah ka kitin wai VPP is the last home for our country te kene ka mat ke bangga kwa man karan barang ni sakmat kum ka jai berung ngin ya teli barok bakhamta mangin jiet ek na seng VPP kum ka seng ka ban yalam ya ka jai berung hoj ngi sung thu ngam ban ngam makala ban ong kene ka we ka VPP ka long ro kum ka yingling jong nowa hakisngi ki bakhado ngi issue ki we ki yingling ka ba ki we ki party ki yang ngilaw long ka di ka yingling ka Titanic kabaki syuklo tak khmat re syaripat ke don be tak gaji sorong bagi bu yo boleh khmat kadi tak kayingling ke jong ba arden ka balong kayingling ku nowa kala ka bala ban penai mengi hakane ka kenti ka bamta ban khamta me ka jai beriu hi baro ka we te khamta kerpan ba habang i yakne ka yingling ke jong nowa dongin ngin sno hakane ka VPP baro ba khamtam nang ne sekmat ngin ya tre kat mujai bereu mana perlong iki ba upaj ba opwa te kan ka pori pertalang baro mo ha upra